Ka khobor bas ngosi ka balami nagari Lebanon menta kasngi kan riu terik uyayong arcar penriu. Hadin baka wei ka jing siat misail nagari Israel kalashim ya ka jing im jong ki nyongut ki dikhot ha ka ju kalong ying. Ha ka shnong ka farhata ka badon ha ka than chati sau Lebanon. Tela da pikwa bantip khamnia sa sngap ya kana ka video hadu banakot. Barwat klero ban share, like ba subscribe kumju ya kana ka channel. Kanang banyo ya ki news update ki ban sawan. La ya thu bakine ki nyongut ki bayap ki deina ka ju kalong ying ki balak ri jaka na ka wei pat ka than na mar ka ne ka thma ki dang api ki kali ban le cha ka wei pat ka jaka hanre ha ka por ba umisai ula hap bad ula tukhu be ha ka tu ka jaka hap deng jong kine ki bakla don wei kulung u badang saus nem karta don ru ki tolong khobor ki baong bakane ka de khna kan thei kane ka jingja kala pan bitar bat pan sngosi jur ya ki nong shong snong jong ka Lebanon Kidur na katoga jaka ki peni ke cingklem jong ki ying ke bala jur ba du kata-kata bat ki linti surok ki bala pait lut ki kenhun ajing erap ki rescue worker ki dang trestom banti ya ki ying ki bala pra yo badang don ki basa kut hapo kane ke jingjia kala jia kesngi ubelei kumbang itip ka Easter Sunday ka badai kesngi ka bakrau jong ki nong Lebanon ki bange ta kaniam Kristan ka ba penlong ya kane kesngi banlong ka bajau umat tam ka jing penjur ya katma omtang hake farhata henrei ga Israel kala sierru ya kathanjena habirut ka ba penyap ya saungut kibriu bat penmensau kumbalai pukhandai ngut ka jing maham nagari Israel ki bor sipai IDF kila kular banang penjur susu ka jing yasiat persya ya ke Hezbollah bat kila hukum ya kibriu hasibun kisnong ban petno nalaki ying hadu menta palat ya siajar saus pa nru pongut kibriu ki balaya Lebanon nadu basdang katma hau benai leber palat ya 1 million ngut kibriu kila hapan petno na laki snong ka United Nation bat kiri ke pertai ki dawa ban donno ka jing ya sanget tma kum kata ka ceasefire kloi ban yada ya kinong song ki baklem don ka jing stom kublai shibun ya pi baro ki bapet ya kana ka video ngin sia kan lupat next video